khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka UDP na Mowkaiaw u Bah Nujorki Sungoh, ha ka 24 tarik Ïaïong u la kyntu ïa ki nongrep ba kin pyndonkam ïa ki sap ki phong ba la ïoh jinghikai pyntbit, khnang ban long ki nongseng kam seng jam bad ban pynthikna ïa ka kamai kajih kaba neh, haba kular ruh ïa ka jingkyrshan ha ki jingpyrshang kiba hadien habud hapoh West Jaintia Hills. Ïa kane u Bah Nujorki Sungoh u la pynpaw haba kren ha ka Capacity Building Extension Program na ka bynta ki nongrep ha Laskeiñ Block kaba la tip kum ka Skill Enhancement for Horticulture Development and Sustainability for Farmers of NEH Region, ba la pynlong da ka Deen Dayal Upadhyay Community and Skill Development Centre Wahiajer, kaba dei ka college ba la pynlong da ka skulbah North Eastern Hill University, ha ka jingïatreilang bad ka ICAR IIHR Bengaluru. Haba pynpaw ïa ka bynta kaba khraw jong ki nongrep ha ka imlang ka sahlang, une u MLA ka UDP u la ong, nga kyntu ïa ki ban pyndonkam ïa ka jingnang jingtip bad ki lad jingïarap ba ki la ïoh lyngba ki program ai jinghikai, khnang ban pynkup bor ïa lade bad ïa ki longïing longsem jong ki ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh bad ban kylla long ki nongseng kam seng jam na ka bynta ka kamai kajih kaba neh jong ki, bad ban weng ïa ki jingeh ha ka liang ka ïoh kam ïoh jam na ka bynta ka jingmyntoi jong ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. U la ai ruh ka jingïaroh ïa ka NEHU DDUCC kaba la bteng ban pynlong ïa kum kine ki program na ka bynta ki nongrep jong ka Laskeiñ Block, bad kular ruh ïa ka jingkyrshan jong u na ka bynta ka jingroi bad ka jingkiew ha ki jingpyrshang jong ka ha ki por ban wan. U Professor S Umdor ha ka jingkren u la ban jur halor ka jingkongsan jong ka rep ka riang bad ka bynta kaba kongsan kaba ki nongrep ki don ha ka imlang ka sahlang. Ha kane ka program la ïoh ruh ka jingkren na u MMDC, u Wormanship Shadap, u Professor Retired H Lamin bad kiwei kiwei. La pynkut ïa ka program da kaba sam ïa ki mar rep bad ki symbai sha ki nongïashim bynta. U nongpynïaid ïa ka program, u Walnish Rymbai, u la tyrwa ïa ka jingai khublei da kaba kubur ïa ka jingkyrshan na ki heh ka ICAR IIHR, ba kynthup ïa u Director Tusar Kanti Behara bad u Principal Scientist u T Sakthivel. Lada kynmaw naduh kito ki por, u pa da jong u ban khia ba u em kam i kam ki nongshong shnong, u pynkup bad u pynbha ïa ka rep ka riang. Neibhah kane toh ka lad u pyndap pynbiang ïa ki jingem kam ngi ha ïing ha sem. I katkam u man katni kam ki nongshong shnong ki u bun ki paidbah. Dei depend lane dei kwah ki u psiah ha ki government job. Tang ba sngewthuh ba ïa kine ki sngi ka population jong ngi kam ka state Meghalaya katkam u man katne em i ïoh lehse da poi 33 lak ngut ka jingem jong ki nongshong shnong hapoh ka state Meghalaya jong ngi. Ka thaw ba em ka ma 22,000 square kilometer. Tang ba ka population ba 33 lak. Tang ba sngewthuh ba i mynta i kam u suk ïa ka sorkar u pyndap pynbiang lane u ei ki ei kam ïa waroh ki longyung longsem ki ba em hapoh ka state jong ngi. Te kine ki daw na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka government, na ka por sha ka por. Da thoh ïa ki lad ki u kamno u wanrah ïa ka jingmyntoi ki paidbah lyngba ki lad ki luti ki u pher u pher. Ka government ka kam man katni ka wa khmat tam da pyrshang promote ïa ka kam tourism, ka kam pait kei, ha kaba na ka liang ka sorkar da mang kyrpang ka budget wa heh ïa ka kam tourism. Thu ïa ka sorkar u pynheh ïa ka budget ïa ka agriculture, ka te tu pynïoh ïa ka jingïarap sha phi ki paidbah khnang wai lad wai luti. U ïoh phi ki jingïarap neibynta u pynheh ïa ki kam rep kam riang ïong phi. Ki mission, ki program ko pher ko pher, ki wa ngam em kam ïa bynta ïoh. Da ïoh phi jan na ka por ka por na ka liang ka block. Da khut training na ka por ka por. Te ïa kine ki program, jan ngai ka bun na pyrdi ïong phi kam ki nongshong shnong ki wa da ïoh attend ïa kine ki program ki wa da e da ka block ha jingïathuh u pynku ïa ka rep ka riang. Te kajak na ko u ban khie phi kam ki paralok ka maya. Bun na pyrdi ïong ngi ki nongshong shnong ki wa ïoh lehse ki wa em da ka jingsñiaw diaw, da jingïathuh ka rep ka riang. Wa ïoh saw man ki bru ïoh nei kam sorkar. Hawa pait ïa ka history ïong ki wi tuan ki ri ki wa em ha kylleng sawdong ïong ka pyrthai. Ka ri USA man ko ka ri ka wa mahajon tam. Mynta da kheiñ da ka GDP katkam man katni. Kane ka ri USA man ko ka wi na ka ri ko mahajon tam hini hapoh ha ka pyrthai ko katkam man katni. Hynrei u sñiawsuk u ong wa wat hapoh ka ri USA ka agriculture sector Man ka kawi na ka sector ka contribute ïa kata ka GDP yong ka. Ka ïarap bha u pynku ïa kata ka ïoh ka kot yong ka ri Amerika. Mynta u ong wa hapoh ka ri Amerika wa baroh ki bru toh kiwa kreh sorkar lane kiwa kreh business. Hynrei ka bun hi na ka population hapoh ka ri Amerika man ki ki nongrep. Tangwa ka rukom rep bad man ka rukom pher hapyrdi yong kiwa ka rukom rep hi shini. Ka daw ngi ka haduh katni dang sah teng hi, dang sah dien hi jingithuh ka rep ka riang, neibhah i ym pu em u invest hi lane kiti ki technology ko pher ko pher ym pu em u implement ïa ki. Neiti daw wa ka rep ka riang i haduh kine ki sngi dang man ko dang rap sah dien. Te na ka liang i kam ka government dei pyrshang i klam na ka por sha ka por. Ha ka kwah iwa ka sorkar u pynlut u pynheh ïa ka budget ne mynta u invest chok chok i ha ka wanrah ïa ki machinery ko pher ko pher, u pynsuk ïa ki nongrep. Bad kamjooh ne u wanrah ïa ki training program ko pher ko pher. Neibynta u ïarap u pynku ïa ki nongïung nongsem yong phi lyngba ka rep ka riang. Ka don kawei jingong. Ki por mynshuwa ki ong ba a farmer is born poor, he lives a poor life and he dies as a poor person. U nongrep u im, u kha ïa u ha jingduk, u im ha jingduk, u ïap ha jingduk. Kata ka jingong u mynshuwa. Hynrei haba phi peit ha ka ri ka jong ngi, lada phi peit ïa u nongrep shatei shalithor, kam long shuh kumta. Bun ki jaka lada phi peit, ki kali kiba heh kiba ïeng habar ki ïing ki sem ki dei jong nongrep. Lada phi peit ïa u nongrep sha Punjab, u nongrep sha Uttar Pradesh, u nongrep sha Andhra Pradesh, phin lap ki dei kiba riewspah tam. Kiba don ki kali kiba heh, bad ki MLA kiba heh spah jong ngi, ki don ki kali kiba don ma ki. Te ka la don ka jingkylla bak la bak ha ka rukom ka rep ka riang ha bun na ki jaka ha ri India kaba la pynriewspah ïa u nongrep ka jong ngi. Bad kane ka long namar ba kum ka ri naduh u snem ki 1970 ki la bun ki jingkylla ha ka rep ka riang, ha ki kam kiba ki paidbah jong ngi ki trei, kaba ngi khot ka Green Revolution. La ïohsngew ka White Revolution, ka jing Green Revolution dei ka jingkiew ha ka rep ka riang ïa u kba. Ka White Revolution ka jingkiew ka dairy, ka jingpynmih ka dud, ka makhon kane katai. Ka don ka Brown Revolution, ka jingkiew ïa u wheat. Ka la don ka Blue Revolution, ka jingkiew ïa ka jingpynmih ki dohkha. Bad ter ter kumta. Ki bun jait ki jingkylla kiba ngi ïohi shalithor, kiba pynlong ïa u nongrep u long ba riewspah. Hynrei ka long ruh ka jingshisha nga ong ïa phi ba ki nongrep ha ka ri jong ngi ngim pat mad ïa kita ki revolution. Ki bun ki mission ngi ainguh ïa ka sorkar ba ka sdang bun ki mission. Hynrei ngi dang ïa khmih lynti ïa ka revolution, kata ka jingkylla ka jingim jong ngi ki nongrep. Nga ong ïa phi, shisien dep pule nga la ïoh 5 snem ban trei bad ki nongrep sha West Khasi Hills ha ka program jong ka NEC kaba ngi ong kata ka NERCOM project, ym tip shane phi ïa kynmaw ne em. Bad kita ki 5 snem ki la long ki 5 snem kiba nga la ïoh ban trei sha kynnong kynshrot ban shong bad ban wad ban tip ban sngewthuh ïa ka jingeh jong ki nongrep. Ka jingkyrkhu ïa phi. Wow ïoh jingmyntoi, da wow rep i, da wow rep i sniang i siar. Nga kane na parom mo Sir Chairman, ong mo nang em kam ïa kane ka ri jingri jingthaw yong i. Ai ong sar i chini i teman i da pyrchang i, bad da bun leh u da pyrchang u i sniang i siar. Ïoh i leh kata ka jingri sniang i siar yong ki man ko myntoi. Kam ong tene ïa kini ko rep ko thung, da bun leh kiti ko ïoh jingmyntoi ha kini ki thaw yong i chini. Tang lyngba kini ka project, lyngba kini ki wanrah yong kini ko heh ne i sngi kini ki symbai thur, u man ko nuksa ïa kiwei. Kyrmen skhem u phi ko em hini. Waroh u pynemkam hok phi, u thung hok phi, u man ka jingkyrkhu ïa phi. Bad u man ka leh ka lawei kiwei u put ïa ka nuksa ïa phi. Sngewthuh nga ïa jan hini waroh phi. Katkam iwa tip jan ka lese bun na phi u da dep training. Nga skhem lyngba ïa kini ki training. Kam ong tene ki kong, tene ki kong ko da dep i training ïa phi. Kyrmen skhem u ksoh phi lyngba kini i training ko kong bad ka kawei ki jingri lai training yong phi. Wow pynemkam hok phi ni thung i dep yong phi. Khnang wow man ki jingkyrkhu ïa phi. na step na kawei. Ka mission bad ka vision jong ka Deen Dayal Upadhyay Community College ha kine ki khyndiat snem bad khamtam lei lei lyngba kane ka program na bynta ki nongrep ka dei ba ngin conduct ïa ki capacity building training program. Kum ka Deen Dayal Upadhyay Community College haduh kane ka khyllipmat ngi la conduct la kumba palat ïa ka 42 tylli ki program. Bad kine ki program kiba la ai ki jingïarap kaba bun ïa kito kiba la shim bynta, kiba la wan sha college na ka thaiñ Wahiajer, na ka thaiñ Jaintia Hills hi baroh kawei. Bad khlem artatien kin don ruh kito kiba la ïoh ka jingmyntoi na kane ka thaiñ jong phi shane. Bad ha kane ka khyllipmat nga tharai kane ka sien kaba nyngkong ba lyngba kane ka capacity building program, lehse ka college ka don sa kawei ka vision bad kata ka dei ban extend pat ïa kine ki program. Mynshuwa ngi khot ïa ki participants, ïa ki nongrep ba ïeit ban wan ha ka college jong ngi, ban shong shi sngi, ban shong ar sngi, ba ngin khot ïa ki expert ba kin ai kita ki jingstad, ba kin sam ïa kine ki mar nongrep kum ki symbai bad kine ki jingdonkam khnang ba u jingthung jingtep un mih bha. Hynrei mynta ngi sngew ba ka la dei ka por ruh ba ngi dei ban mih pat na college bad ban leit sha ki jaka kiba ngi sngew ba ki nongrep ki donkam eh ïa ka jingïarap ka jong ngi. Ka mission ka dei kata bad ka vision nangne shakhmat ka long ha ka jingïatreilang jong ka college bad ma phi ki nongrep, ym tang ha kane ka thaiñ bad lehse ngin nang ïaid shakhmat sha kiwei kiwei ki thaiñ ha kane ka Jaintia Hills. Ngin ïoh ki jingïarap kiba bun kiba lehse ym tang na ka Indian Institute of Horticultural Research, hynrei na kiwei kiwei ki government agency kiba ngi sngew lada ngi pyni ïa ka jingdonkam ka jong ngi, kiba bun na ki ki lah ban wan ban ïarap ym tang ïa ka college, hynrei ka jingïarap kan long ïa phi ki nongrep. Kumba la kren mynne da u rangbah ba don burom, u local MLA bad kumjuh ruh kumba la ban da i local MDC. Nga ngeit kane ka dei ka jingïalam kaba khraw ka jong U Blei haba la pynlong ïa ngi kum ka college ban plie ïa kata ka jingkhang, ban plie ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi, ban ai idea ïa ngi ba ngin mih noh na ka college ban wan pat sha ki nongrep, khnang ba kum kine ki capacity building program ngi lah ban conduct bad ngi lah ban share ïa kita ki jingnang jingstad katkum ka juk mynta na ka bynta ka jingbha jong phi ki nongrep.